Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamta kasngi. Unong bujli kertong jengga UDP na Sohïong constituency usun syar ko paroi lingdo thaba ulali thep kerteng banyakun election na Sohïong constituency menha ka khat pratrik uyayong hadi puti commissioner Shillong. Ya uba sun syar ko paroi El thaba asun rando president ka parti uba met ba lingdo uba pol lingdo menteri sarkar MDA 2.0. Uba asun syar ude upersakur jong uba HDR lingdo thaba bam kwai hadwar ublei ublami bujli no ha gajaka uba HDR lingdo namar ka jingkhat no shwa kisngi jing thep vun. Ka jingkhat no jong HDR lingdo kalong ka jingdu nong ka bakraw ya ka UDP what happening jong ka jingelab election. Na ga benta ka Sohïong constituency menta kan select ka jingejit MLA ka berang sakut teng ha ka bau MLA bamenta uba samlin malnyang na ka NPP unya khun election uba OS kharjana na ka seng congress ki bedai ki kertong ki bapau ha ka jing shisha kaya thep kerteng jing ki ki kertong seng san perthai ki ladap ha ka jing thep kerteng ha ka general election na ka benta ka Sohïong constituency lapen thamai tang ya ka UDP. Kawai pat kalong alor jam tiba nak kalian di ba istiad di between nak bersa di paidbah di Sohïong jong ka Sohïong constituency. To paidbah with the people's faith and love, their enthusiasm, malong confident lo kata pynjop. Happy kata te kade kakam gabarim ikini jonga do snam jonga pitang na kerteng ru. Sinsyar ko par roy lingdo thaba ka kerteng pedeng ru ko par roy dei mahe jonga ba ay ni kerteng ko par roy don ko par roy lingdo mga sinsyar ko par roy lingdo thaba ngari ang pedi sa pangali ko galian aped yaldi I'm confident I will move on and I know I'm personal will selection ko friends pang no comments ada so di kini jonga long ni bai pane ka bomanta have repair the damage done by the last ex MLA so mentang ru ngade continuation jongi ngade sai bateng jongi pon pet ki mati ki jongi ki barim ki kam ki vision ki jongi ngadi continuation ya kam jongi population bo